hakane ka janmit ngayeng hang ni ngakup ru'ya ka wei ka kerdan bat kata ka kerdan kalong ka kerdan kuk ngade ukuk jong ka hotel ukhiu ja kela penbiang kitrai ukhau kila penbiang kitrai ngade itong nong syet la penbiang lot nasu tengah ukhiu ru kila ai muki ukhau ru kila ai muki ngangan suset baik entah bat ngan sasam muki tela da jia ba umbang tip ngat dau khau plastik lada jia ba umbang mdei ba ngathit manga dei ba ai ka balang su tengah ki para bangai be kat bangi adon hakane ka janmit kani ka subjek ha ka jingshim ka jonga kadai ka subjek ka bakrau ha ka subjek ka bakrau ka subjek ka ba ngidei ban kwa aru naka benta jongka kani kadai ka subjek ra lamayong ka bapaka kani phila bakla la ra lamayong ka jing syakri bat ka bainong jongka mra lamayong kata phila bakla ha sekretariat ngin hapsyong kelai namar bakadon ka jing syakri bat kadon ru ka bainong POI kata kadai ka por ka bangingim ka jing syakri jong ka balang ka jing syakri ka balang bat ka bainong jongka ki para bangai baik hang ni ngin yoi baki don lai teli ki kentin ki bakrawe ka wei ka long ka jing syakri ka wei ka long ka balang ka wei ka long ka bainong bat ya kane ka subject kumbai pastor jongi la yatu la pensyong nongrem na ka shiti syakolosai ka lenong ka balai ka dkhot ka ba arfulai bat ka ba arfusam la pensyong nongrem nang ta banyo ya kani ka jing syakri ka balang bat ka bainong jongka onda haba phila pule ya kata ka benta kadai ka kam yeng ka kam sam nda phila pule ke kadai kam yeng kam sam phi ka tengah to pen ko ngu hau tengah kadai kata nda phi pule phi ka tengah to pen hapo ayala de to pen ko ngu to buram yalau to buram yalau jong tengah kata la pensyong nong rim ya kane ka subjek phi ki ken thai mo abo ong phi ki ken thai buram ya la ki tengah buram shu buram be la biang ya ka ik nem ik kat bo phiman tang bo buram ya la tengah bat on dangi pule ter kadon ru piu senrang to ik yala ka jong ka tengah shu ik bet burom rum burom ngam tu kelare kata bat on dangi pule ter ngin syamru ba ki kmi ki pa kim dai ban penbitar ya ki khon phi ki khon ru to ko ngu yala ki kmi ki pa bat ka ba khaddu u batai hang ni sapang ka jinglong ka jong kenrat bat ka jinglong ka jong syakri ko kenrat dale abha ye ki syakri ko ki syakri to datrei nadu kemensim yala ujong u kenrat dai hang ta keng bala pensyong long rem
ya kane ka subjek ka ba penyo angi ka jing syakri ka balang bat ka bainong jongka nyen ya shim menta tang ka we ka ei ka ni ka shithi ka ni ka shinong kolosai ladangin pule hapo jongka yakine ki lenong ngin syam bahang ni kadon shiteng ka jing hikai syong tenrai jong ke jingek bat shiteng na ka shithi ka dei pate baki bangek kin bot ya kata ka jing hikai syong tenrai kinong puli ya ka Bible ki ong ba ka ni ka shithi ka dei ka shithi ka babang bahaban pule ngam tip kat nungut bangila ya pule thikna ya kane ka shithi bangin yo ya ka jingbang kani ka kolosai ka dei ka shnong ka balakeu shaprang ka dei ka shnong ka basisen kala dei ka jakakai ka bakrau Henry menta hakipor kibalalek kam shemlong shu kum hakapor ka bamendai kala kelalong no kashnong ka balarngat no naka khayi naka pateng naka jingyatur jong ki jaj benreu jong ka to kathai la sriem kum ki shnong shane sha jantian nei ki la bun ki balalong kum ka kolosai ka we ka de ka la rembai nei men shua hang tei te layo lut kat badon menta lasdang ban kelah kakolosai kalong kumta upol uyathu hakashithi jongu bamau umpat syempoi syakolosai shisinru upol empat poi syakolosai dei penban kinong kolosai ki poi syupol upol empat poi syete ki poi ba penban maki onda haba upol uladon hakayeng bende bat ha katai ka shnong kadon kajing ngautu haki bangai kawei kalong ki bangai ki lasdang ban mani ya ki angel lasdang klet yau terai jisu lasdang mani ya ki angel kabar kalong kitei ki basyong hangtei ki Kristan ki lasdang ban yo mensim thmai mdei kalabomot thmai mdei kalabomot thmai yo mensim thmai kabamot nau mensim ubau trai upha ki yo dawei pat mensim kabamot ki klet no ya utau mensim ubau trayu lapa kiyo ya uwei pat mensim ubat mai dei na kata kadau baki don ka jingai ka baklem sabut ai ha ka jing syakri jong ki yau blai kani kala lam ya seriem bat kine ki sngi ki por ki bangi ngiem hakane kari kasi yo e ke joe nangta shu kalong ba ha po jong kane kalenong kombang alayatu kabatai syapang ka kamram jong ki syakri na kabenta lau jong kenrat kata kadai tang khendiat hakabiadai bat kane ke shithi kolosai nangta sakawai ka benta kalong kadon ka ktien ka balang ka ei kani ka balang ya ka balang laseng nengkong habneng ladangi pule bne ya ka ktien ka jong blai ya ka balang la penlong ya ka dur jongka nengkong habneng iwei plus iwei kaladei ka balang iwei plus but iwei equal balang bantang iwei mlong balang mo
Tangi wei mlong balang. Bamar wei. Balang la kejong. Balai kasdang hangtei kadau kalong bahangtei kabaningkong kadon kajingyalang jong lai hawe kabaong tungin ya tau yau briu hakadur jongi kata kedai gadur jong kabalang ukpa ukon bat umensium bakoi kita kilong kadur jong kabalang ka benengkong bakin le ya ka ministry ka benengkong bantau yenga bat yepi hakadur jong ublai nang ta susu kawei kalong menno pat kane kabalang kalasdang hakane ka pertai kane kabalang kalawan pau hakane ka pertai hakasngi Pentecost Nyin namla ban len ni kata. Hakasngi Pentecost kalawan pau kadur jong kabalang hakani kapertai. Bat nadu kata kapor ngilong kumne kum pengilong mentah. To kala sedang nadu katai kapor. Sakawai pat lano kane kabalang kan sakut no hakapertai. Kuatip ke. La yo ya kajing sedang tahap kuatip ya kajing kon. Lanu kan kut. Kabalang kan sakut no nakane kapercai habala rong no ya kiriu koi. Kata kadai kajing kut yung kabalang. Dang don balang. Ula sa ubom nong rawai sudah kapercai. Ya. Don syo. Lakut. Ha kajing rong no ya kiriu koi nakane kapercai. Kane kabalang laseng ya ka ha umau siang teman mesan menin la keren siapang kabalang namar ngadai keren ya kane ngan hap keren biang laseng ya kane kabalang hano kane ken kadai ke jing ya tai ni hasis sat telak jong kapertai hano laseng ya kabalang Ong kaktin ka jong ublay balasen ya kabalang hau mau siang kata pi hadu menta kadon kajinya ngautu ka babakla syapang uneu mau siang don kibas ngautu bau mau siang udai utrai Jisu don kibas ngautu bau mau siang udai Petros kata kedai kegiatan terlai gini gini. Mangi ngis ngau tu balasan ya kabalang hau mau siang bat utau mau siang udai utrai Jisu. Udai Petros. Udai utrai Jisu jongi namar kaktin ka jong ublay ong mau siang ya kibreu. Ong betang ya ublay. Nyi bayar wairu ngim juong mau siang ya kibreu nyi ong bay yau blai nyi ong bay yau trai hau mau siang bantai mensim jong awat pintai hu Petros pila sani ya yu kabamut utrai Jisu Yalam hasenrang mau siang Yalam si Petros Kata kadai kabangis ngau tu baya kabalang latei hau mau siang ubalong hi utrai Jisu ubalong utrai jong kabalang kau kata kadai kawai sakawai pat kalong Shano udon unong sensyar jong kapalang. Umodi sa sabang ladai nom to. Sa India yam. Habang sensyar ya ke India, udai bandon na India. Henry utrai jong kapalang, uba sensyar ya kapalang udon sino.
Udon siya ka headquarter jong u siya beneng. Nomor sedang nang tei te. Sedang nang tei tu uday bandon siya te. Bat siya ni upa dawai unong trei uban pek yangi bat uta uday umen sim bukoy. Une kan ubayalam yangi une ubaptin yangi une ubahikai yangi. Kat hadu bau terai ula ibet ba unrong no yala kajong kabalang. Kane kabalang kadai kasang kabarem dor tam haka berthai. Kane kadai kasang kabarem dor tam. Kidon don ki bayatu namar ngaru ngampat da long ngampat da lengrung sekikam le no ngam da tip ha. Don ki boong balada pilai rung segitu kiseng pidai ban sain tang baga jing sain galong dakas nam le se tharai tendung dai pin ayu nang ni ba in long khulom sain dakas nam isu kot tang hi jing sain Henry kabalang ti kadai kaseng kabarem dor tam kabertai kadau kalong balasan ya ka lathit ya ka dakas nam ka bokordor kajong utrai Jisu dai halor jong kasnam ka bokordor kajong utrai Jisu ngiyo ya kabalang kumba kalong ta kane kabalang kadai kabarem dor wat lek kai na ka bentai congka kadai ka jingim nga yo puli ya ka we ka jing tho baki riu start na ka we geri ki santes na ka we geri ki lek ban jurip hangtei hapo jong ka maloi kli ha ba ki la pek bnia haka tingkap jong ki mau ka don ka we kabalong kum karong kabasau bat ki sayantes kila ngej bagadai kesnam laong ba haba kilara syakikor kibor syakiri kibakrau jong kaperthai haba latas ki syem shisha bagadai kesnam kadai kesnam bat lapen shisha bakata kesnam kadai kesnam kajong terai jong Yesus Kristus hakapor balasa narpna yu hangta ongwe na kisantes kabalengo akalong bakane kesnam kalapalat ya ka ar hajar snam Henry kadang im haduk menta kadang im haduk menta sniu bok bau yo tang kendiat ke ban bau yo bun da don ba sitom da ai snam kadang long kadang im hadu menda kane kasnam ka jong Jisu kadailut kasnam jongi baro haka perthai ni im halaka jong kasnam ukpa da ka we ka jaj snam ka kemi da ka we ka jaj snam teng pang ka kemi kumban yap ai snam kupa kamlong te hab lek wat ki khardai stom em kasnam Jisu te kalong ya bro bat kadai kani kasnam kabalathit bansan ya kabalang hakane ka perthai baro ka we kata kadai kabalang bat kabalang kadon ar benta kawei kabalang kaberi bat kawei kabalang kabapau kabalang kaberi kadai kajingat kajongi kajing scam jong kajingat jong ki bangai haka kerteng kajong terai Jisu bat kabalang kabapau pade kadai kane kabalang kabadon hakisnong hakithau saudong jong kiri jong kaperthai kum kane kabalang sutingha ngiyo i kadur jong ka kadai kabalang kabapau kabalang
bapau ki don pun jaj ka ne ka pertai pun jaj Pen yoi haki dong haki lat ki kerteng ki babon jaj ki balang ki babon jaj ki babon kerteng agane ka pertai kita ki dei ki balang ki bapau Henry kane ka balang ka beri ka dei ka balang ka ban penskam susu yakine ki balang ki bapau ki badon ha ka pertai dei kane ka balang ka beri bau trai Jisu ukam bagadei kanong lek kurim ka jonga mdei mo ya ka papau ladau Jisu ukam ya ka balang ka papau bagadei kanong lek kurim jonga ka jing ya syok hakata ka sngi ka perthai ka bangim la syuk ban mudur mdei mta Jisu yang tabiang nian unong ya ka balang sutnga kane kadei kanong lek kurim jonga ngana laumai ngalarading ngalarading baleng sukam de sutnga ngi pade dei ya ka balang ka beri ka jing skam jong ka jing ka jongi hakane ka pertai ya ka bau trai Jisu leseng kata geng kadei kanong lek kurim kajong trai Jisu dei kane kabalang kabau trai Jisu ulaya tektin menta laar hajar snam ngin hap ya bu pi ha record kajing ya tektin ka bas lem tam ha ka perthai kadei kajing ya tektin Jisu bat kabalang don sutnga ba penskem hau ar hajar san ya tho har hajar khat pra don enggak penskem ketin hau November la ya tho au Januari dem ta Jisu bat kabalang ki la ya tektin la ar hajar snam kempat ya tho adu mentah ngin ap ya kata kesni ke bakrau kane kadei kadur jong kabalang komba nyiya keren nadu kabasang tongin ken mau bakabalang kabapau hangni komba kalong kawei pakawei kabalang ka sinot ka jongi kawei pakawei kabalang ka pertai to ken mau hangtai hakmat jong kabalang kadai bandon kajing ngau thu aga jing tho hapo jong kabalang bat kata kajing tho kadai bandong phimlong ubasniu baphinrung sepo phimlong pat ubabha bapimsa sabar kata kadai ka kam jong kabalang ko paralok phimdai ta ka kam basniu banwan sini wan phi kata kadai ke jingkhot jong kabalang phimlong ubasniu banrung sepo bat phimlong pat ubriu babha bapimsa sabar kata kadai ke kam jong kabalang ngau tenat lada phi perkhat kita kidai kikam jong kane kabalang kabapau nang ta ka kam jong kabalang kabaningkong kadai ka jinyalap bat kabaar kadai ka jinyarap artli kikam wat penbun kam kabalang tang artli kikam kalebiang ya kabalang kawei kalong ban yalap bat kawei kalong ban yarap lapra piduna tang kawei nakine ar kam dei kabalang kata pakala khim piduna kawei dei kabalang Kelain kadaba kelain kano kabalang banyalam lem da kadon ka jingyaram kam dei ke jingsha kane kabalang kabapau kalaroy hakane ka pertai dei namar bakalaroy kilabunru ki jingyale hakamen sim jong kirungai pioi ki balang mentah don bon jaki balang don kabalang kila ya penkesan ala kajong ya laki jong ki balang haga pertai
Balang Presbyterian pun kesan, ki Katolik ki pun kesan, balang Ublei ki pun kesan, kiwai ki pun kesan, ngikum pun kesan ya laga jong ka balang. Don bangien nakadau jong ka jing Islam karta. Don ka bangi pun kesan nakadau ka jing Bunpai. Don ka bangi pun kesan nakadau jong ka jing Ka Arsin. Don ka bangi penkesan na kajing baptis. Don kiba penkesan na kajing her peteng. Day na kane ka daw geng ni kilet ya kajing syakri jong ka balang. Ni suya penkesan. O balang jongi kadai ka bahe. O ka balang jongi kadai ka bala teman. O ka balang jongi ka bala kharzin. Laya lap mit tang ya kita ngiklet bangi day ban syakri yau terai jisu. Day na kata kadau kan basami kan ki balang ka perthai. Ka balang ka baim bat ka balang ka bayau. Lagangi pule hakiri jong ka perthai kam tam kiri ki ba persya ya ka jingai belai jongi ki Kristen. Kajin terai mission jong kita kiba persya Kristen kim terai su dak kam ke barim kila terai dak batmai menengkong tang sio temen basan uba Stefan la len themau len them yu Stefan marwei mi lai phau Stefan len them biang dam mi riu phau ki Kristen penyap ya ki Kristen arngot kimi arspa penyap biang hap sange ya ke mission jungki mlong wat ki pen benar ka an sisen bala duai phimat ya ke jingyam ki duai baik ki Kristen phin le menta ka don ke mission ke betmai ki la sedang par sengi ki pastor mo la sedang par sa syangi pade kinwan nangi kinongko pastor ngi ternat ya kajing trai jong pia ka balang da kajing don jong ka balang ka imlang ka salam kayo ya kajing so ngi iternat palan ya kajing trai sitom jong pi ki pastor iternat nakaliang ke sarkar ngilaya penbet te pastor ban ai honorium ya phi man banai ong pastor MP ngi kambalang te kilai ong hoi kam snudai ma pastor ban ai honorium ya man banai te lalong kumnong trai perthai ong hi maki tang bang ngilaya rai te pastor la ke sarkar baya ki pastor pentit margawai ke Scorpio ong pastor lalu katakan sedang kata kedai di mission kabalang kabayam kabalang kabayau dai na kata kadau bangin ya keren ya kani kabalang kadur jong kajing syakri jong kabalang hakane keperthai kabangin ngiem kani kalong kadap kom kaying len kabaper hakaduriau ba ngin yakut hangta ya kabalang kajing syakri kai kani kajing syakri kabamot dakamon snauba kajing le kabahok bat sngi bat met ngidai ban syakri ya kakam kata kadai kajing syakri hakakten khasi syakri kaktin keno ki ong syakor syakri syakor syakri kadai kato ka syakor keno kabakumno ka syakor kadai kajing syakri kabamot met sngi ngidai ban syakri yakakam hala ujong kenrat syakor tadai trai genta teh syakor kadai batrai genta yakut tan nyu baje hadu pra pindang trai kendai ro
Kata gede syukur. Yang itu ukwa ban syakri. Ban syakri kumbau terai Jisu. Ula penpau syaka pertai hakadur kumu syakri. Mendai syukur. Ladau Jisu wan syaka pertai kumu syukur. Fitarai kumno kanjia ini. Kanjia kumno. Ladau terai Jisu hadu menta long syakri. Unkup ya kadur kumu syukur. Kae ke banjia ini bangai ke percaya. Doni bahaya ngi sitom. Duai hau disu ong ngadang sim suti menta. Ayu kan dia ini. Ayu kan dia. Lane ka portrait jo nga kalakon niyo buje. Piyo i kata. Syakri met bat sngi ngidai bandon hajan lau jong kenra kata kadai kajin syakri jong kabalang ngidai bandon hasenda jongu ngimdai ban trai kaya kam ban ngimdai ru ban ken kai ya lau jong kenran udon we khna syakri ha we gem ong kenrat jung ubadai u officer rang ba wa uang pechne la syai ngadon ka kam ko bakrki ba medai ban kersiu no yang ngapor san ge mela ban kersiu san be nga ong khna balai mla ndaladap sau ken sawan kersiu phianga tinggal lala ndaladap sau baje sawan kersiu ya ngan sa kersiu ya pisan para bungai be kajing syakri kan long unta kajing syakri utrai Jisu ula penpau syakane ka berdai ya kajing syakri jungu na ka benta jungi kom to kumbaulang udan hasnda jungi man la kapor kai ka bakibriu ka pertai kidon kam utrai Jisu udan hangta pila ban mudur ukenrat jungi ubawan kop hakadur kumu syakri para bengai don uwei ubom dei naga jingai jongi mdei naga jingai jongi ula penrem ya wei khna samla batrai haka yeng jong ula penrem yu wong melong Kristan wong ho nyolong Kristan habalong Kristan mano balayalam yume ong utau kena utrai jonga udai ubayalam yanga utrai jonga uwan syakri ru naka benta jongi hakane ka bertai utau long kenrat jongi bat ulong ru kumu syakri ubawan syakri ini ong utau bomdei naka jinget ke jongi wong ukenrat jong me ulong unta ngadai ubariu spa uriu he uriu han ngadon sibun ba ki syakri ya kepertai ngam ju syakri delade kakam yeng kitrai maki kano kakam kitrai maki ngau kenrat ngaladai ban susong hiju utau kenrat jong me utrai na ka benta jong me uang haoi kabom lalong em ong uta u samla uno kenrat ubat reina kabenta lagi jong ki syakri udai kenrat ubat tam yangi bat ubala IT met bat mensem na kabenta junge uang ngam ngai dalai ru hakawei kesini namar bau tau kenrat jung u don khon u badang rit dang rius nam ule akum no
Ula set no yau tau kun hakawe ke kamera. Ya ka sopti ke jong kun pan. Upen pong haka pasyor kai. Ken sina di kiti untuk kan. Pen pong dak sopti pen pong di tupia nang ne. Ulek beret hakawe ke pong. Upah lah ya kita kibriu ke baya don hang ta. Ukon ulayau. Kilayayam kai ha kata kapung. Wan mare utau kpa. Klem datip don ayu sepo. Bum hau. Perengkok hau. Ndalape ya kapasyor kai. Ong kena samla. Kani gede gejing e. Kabakum kani kadai gejing e. Jong kenrak juma. Pidon Simon kisekri balai pidarungko mabi. Ong yarungko untuk sekri kan sipau ngotang ne. Kata gadai gadur jong kisekri. Kumta dakani kan kanuksa ngikum kabalang ngin kop ya gadur bangin syakri ya lau jong utrai met bat menzim met bat sngi kom baula penpau hapa jongi hasua baun lait no semenang kata ken kedur jong kejing syakri kom no pat kapalang kan syakri ya lau jong trai kum no pat kan syakri kapalang kau paneng kong tam kabalang bat kibangai jongka kidei ban sngungu ngidei ban duai neng kong menstep suwa ban ki kotrai ngi aingu yeme namar bangat don kam ban le mentak sengi mudur para bengen ladau trai jisum ai kam yengi baro sisngi pinle no Klem ai kam te suyang bek berendah kum ne beroisni kabasuk ke tu kakam kabakhiatam kadai kabongdon kam ndai ta nga shem marwai gadai kata kakam kabakhiatam gadai ga jingbom don kam hap thiet da gador te kam thiet da gador Khiet dah kador kebaran. Tongin ayu ningkong yau blai kum kabalang ngi kibangai kibalong kidkhot jongka ban ayu yu kotrai ngi singongu namar habangnya lakhi na gajing thea me ai kakam yangi bangi dai bantrai kata kadai kakam kabangi ngin syakri yalau jong trai kajing syakri don kat kajing syakri ha kapathai pana aktin kat bapi pana kakam kabapau ha kapathai kadai ka bakor hasu tengah don ding so andai ju don ding so bakhleu ne udon ding so bakhleu ne su tengah don kiti so siang ayo i ne udon tu so siang bahlah ne su tengah thiang du manga don kam dei kektin kadai kakam kaya thu kam jam ban ya kektin phipet phila jau don tang su khet iwei la kwa khet an ni ki bangai utrai jisu upeni ya kabakom kata dai na kata kadau kajing ya lop kajing ya rob kadai ka kamram kajing syukri jong ka balang hakane ka perthai ka bangingi imta kabalang ka jong ublai kadai pan pen kentang khoj na ka benta iya la de ong kaktian ka jong ublai ba kajing syakri jong ka balang kalong bakan bat ya kajing long khoj kan bat ya kajing long kentang kan pen bhabriu ya la de
om tang ya ka sabar kan kop ya ki janpong ki bale ki bala saj da kasnam pi kata kade ka kam jong ka bala bahkan rikop ya lade bahkan om don ka jing tho abria kan om don ka jing ran kan om don ka jing sti hapo jong ka kata ke kade ka kam jong ka bala utrai jisu ukwa ya ka bakum kata dai na kata kadau kan kapalang kadai ban le ya kita kikam ban penklan ya lade balai ni bam yukpu balai ni di ya kuri kadau galong kani kadai ke jing bam teimet na ka benta ka balang bantai ya kamat jong ka balang ni bam yukpu bat ni di ya kuri tat onda ujisu unwan syauno na ka benta jongka kata kadai kajing sakri jong ka balang kawai kalong ko balang lane mengi kum ki bangai ki bala penlong ya kane ka kenun ka bakrau ya kane ka bertai tongin trei bat ngin sakri da ka jinglong khoi ha ka men sem jungi ngin trei da ka jinglong khoi ngin trei da ka jinglong khoi ka donut kenang baka balang ka jong ublay kan yar kan im hakane ka bertai mentang barokaj bakwa de gi bohok bentre mdan bakwa de bopom ngapule gi mau por gi nong san hima ngayo i bakia bu gi gitu gi jingpen bena ki kwa baik di gi bohok ngam juo sngo bonong lada don kinong pop ngidon kam yaki kum kinong treyeng ngidon ki bohok baik barokaj wai brio ka wai ka dukan ro upen bena uang tang ki balong kho ja ka mensem tang ki bohok ka donun ngadon kam ya ki bakum kita bangan shene ya kane ka kam khayi jonga gane ka dukan kila apply kita ki bohok khon samla bohok bro la apply lot uyo uwe khon samla utau bohok sya uyo mau ulat trei ka kam ulat kemen trai ba uyo ada ubriu ba usenia ka kam pisa tengka u ilui ba u ikhoi ulah syong hadukan di jing di hamto kat bawan thi uya thu ya ka hok iwan iwe long kemi thit chana tu chana motor de oh bade ibang sipang ilara ilakta ila penha ulong kumne khon chadu chapo ngamut ban simbun kilo ong khna chapo tiu babam khnyang sudah une atang sisni hakakam une atang sisni kwa ayo bohok baun keren pop kata kadege jingdon kam kini sini kom kabalang ngis ngau tho ya kata ka benta ka bangin syakri kom kabalang ka bangin yo ya ka bainong POE para bengai batsa kawai kalong bangin syakri kum kabalang kawai kalong bangin ya kersyan kat kabala met bat mensem haka jingker khu ka jong ublai bangin la ru ban ai syakakam ka jong ublai balang sutnga pidang duna ka eng ne mduna syu em ge dang duna ka pin pen pernai biang ya kaying mani palat nang ne tumnut pe chu de ndu na chu de ne pila biang na dong sedang la biang na dong sedang sakawe kalong bangin le na kabenta kabalang bahkan le ya kamisyon ka bakraw ka na ka bertai
Bangin ai keloj syaka kam jong kasinat ngin ai keloj syaka kam ka jong ublai habaro ki benta ban pen im ya ki mensim ki bokordor mdai tang hasu tengah syakeleng jong ka jaka hakane kari ke bai ki jong kawai kalong kami na ying mane kala sngap bha ya ka jingya thu khana jong wei postor Syong khop tang shuai ke jingya seng kaya lamlang bot khulung badang khandai snam ukhon jongka tang shumaryami na ying mane kala thnum yu postor tang bom thnum mar khmat ke yu postor kam ong ke yu postor be kam ong ta ka thnum hau khon ko ong hau khon shu thai tang ka syong klem yo jing bam ai no tu postor berkat hadu kata ngasyong na du basdang hadu bakut ngaklem yo jing bam ai ong khun jing bam ai jing ayu si tengka pin kwa jing bam bang banjin na pila ai si po ka jing bam kalalong da kumai man ndai para pengai si tengka ai bakan bang gajing keren nong sam kata kadai kajing syakri jong kabalang kita kidkhot kibadon hapa jongka ngin snau tho bau trai jisu ulawan ban syakri ini ayu bengin ai kajing syakri na kebenta jong kawai ki para bangaj bayet kalong bangin syakri yalau jang utrai kum kabalang da kajing bom arsap akan menzem ngin syakri ya utrai kabalang om ya kaba ngin don kajing yashun paralokhi halaka jong kabalang kabengilong kum kakenun kajong ublai hakane kaperthai bon tepi minta haka balang ke jongi ki bor jong ka pertai kelas dang ban yorong apa jongka kajing snau hangamai kajing snau longkhoi kajing snau start kajing snau nang kala sinsyar yikit khot jong ka balang langi dai ke babej langi dai ke start langi dai ke bedok langi dai ke reus pa ki bor jong ka pertai kis dang ban yorong hakadok non ke jongi keli ala de ka ke jing syakri jong balang ngalaya thu sisin ong wei riustan haka balang sim ya laki jong ki sim pre barok sipau ngin sim ya kadur jong ka jing imbreu ka petai barok sipau ong tau breu bakine ki sipau ki sim pre akti haka wei kesni ki yakwa bandong nong yalam barok kumni teh ki yakwa long nong yalam uti kemi ubas ngat rembum kumni ukwa bangan yalam mangai kini haka lengkot haka sengai kane kongan yalam manga kane kong manga kini ru kiong manga manu banrai hablek nong bishar hablek nong bishar kila ya ujor maju ong kane nong bishar bae sim se na kajing sungai haki barai kho ngan pendem lakum no dei kapa fer nakine baro kaniru lagane ngaru kabom kai nong bisa klem manga unong hikai umla le ye un kedau daga ye u e bajo bi ngam kai mangaru ngam kai ong kene kan khampa ba shim la karenyeng
kat mga ngan sa sensyar hay boy iya kata kaniru ka bongkai klem mga yatho kinong yatho samla kin pendeng setiang no hang non pendeng setia kejap iya kania sa sini boj bukli nong kum noi ni inong kum noi ni bukli ibaret marwei ibarai kho marwei balungkot marwei wat lahirit idon lagani yang haba nyiduai syaublai dai manga tabajantam sa keduan kejong play dem dai kumni jan mano bejan ijan di ini kane kadai kedur kom ki bangai ya kane kapertai badai kane ken kedur kabawanra ya ka kenrum ha kabalang kejong ulai dai na kata-katau kom kita kidukot kibayem ha kabalang kejong ulai ngeladai ban puson ban perkat ya ka menta bat ya ka jingjam kecat ka baar kejong ni dai tang ya ka menta bai petru ya ka jingjam kecat ka baar phiru kumjo kum kabalang hasutnga kabalang ka baulai ula kerku pet ya ka jingjam kecat ka baar jopi ya ba ki bor jong ka pertai kitrei yang i kum ka kenun ka baim ka balong ka sakhi ka bakraudam ha kene ka pertai Shua bangin syakri ya lau jang utrai bangin le ya kikam ha kene ka pertai ngidai ban perkat bat ngidai ban pusan ban dayet ya ka sedien bat ya ka syakman ka bangidang dai banja sisien hasurok ka jing ya lumbriu ko bom kaisyu ha ka we surok ba bo bakilian lum kita kibreu ulayap ha kata ka jing lum sngau ka jing perta jong kipaj ba ulayap ubapli to bapli ude wei samla ulam lengkot artan paj ba kile sop kat ni te balengkot bapli te usua sngau tang ya kalayap tipka kalayap pej nang nunung nurum lajaka nang nunung nurum lajaka sian buj mu thau da we galat u lej biang chete sejrong lum wan mare nang teh bat kayam bat kalanyar pelaj ito ibayap idei pajonga paj ba phi kum ne bet kin baro pelaj ubabun pajba tip ji ayu setai pelaj iau tau kena upoi top hau tau bayap ndau lapoi hangta ndau lapei dei ubriu dei kulai udei kulai ipa jongai bayap para bangai pe habangile ya kanu ka percaya to ngindas ngau tho ya lade shano kanyalam ya bakalong ka jing rkhibeng hakane ka percaya ke bangi ngikup ya kadur kum kapalang ka jongu blai handrai ka eiken ka jing syakri ka bangila aban ai na ka benta jongu hakane ka percaya kata kadai kajing syakri kajing syakri kejongi yalau jong terai ka bangin syakri nadu kamet nadu kamensim kejongi namar kajing syakri kadon kajingnya so bat lau jong kenran don kajingnya so kebacan
Para bengai baik kadai bandon ngin ngau tu baka jing syakri ke jongi kan don ke jing esok balau jong terai. Don kapor kabangi ki bangai ngi klem esok syuru ngi dang hem ha ke jing syakri ha kabalang. Ngasi sien ngalayo aman basyong kali ke wei ke jip mensyua kadukut katayar jan yayap jan du keren su tengah ni kadukut katayar tu kam da speed banda dai speed tingile ayap sha kadukut katayar tang su dukut thui katayar kadang rengko ya gayeng gibreu tu kastet makaya katu ke basa hakali surung ko baik nalu katu ke hakali lele jai katu te pin yo I hakabakadu habalade yo nu bae kaklon kram ban kam la kishu don ye kit khodu ngilong kumta tajing ya dai badu blai kam don shu henrei I kum bangilong kibar riu blai he ke jingim jongi tang sia kendo ha ka jing syakri jongi ya ke jing he ni kelon kram ngim la shu ban khi naka ai bangin long kum wei khna ha ka wei madan football por jan mit ke betum o hadu kata-kata udon tang marwai upun khi tang ikti uwan la buwe rong ba uang mele ayung to uang apun her kot kudi shano ta kot kudi shano gadan minta ong khna wat ngau trai rungam yo I ngau trai rungam yo I kadon shano ong tau rang ba haba mem yo I ngaru ngam yo I tapau ba ka kot kudi jong me tala de hap chakandau la lam ong khna kam hap chakandau ong rang ba nang no metip ba kam pat hap chakandau ong khna iksai dang sai dang habai dang kapau bidang don sete selor ni dei ban suhu bang ni don beding so bat utrai jisu kata kadai kajing syakri jong kabalang hakane kaperthai na ka benta ban pen krau ya ganam bat ya ka bulong bejong para bengai sakawai ka benta kalong ka bainong ka bangin yo kaekan kata kabainong kabangin yo tetep ba kabainong kam dei tang ya kababa ka dei ya kabasniu rukum jo ne kabainong tang ya kababa sudah da phile semjot kumno ka perthai riu da ka ba semjot ya la de ka perthai bon ki ong ulayo ya kabainong ulayo ya kabainong kam dei setia tang na ka benta ka jingba henrei ka dei na ka benta jong ka jing sniuru ha ka jing im ha ka ne ka pertai kli ya la de ko ki para bangai baik kom kabalang ka ken ka jat bainong ka bangingin yo hakata ka sngi ka bakhadu ka ingin yo bangi yo da ka bom ya dei dur bat ka ke bangi kwa kum bangalo ong menne ngin ya ra la moyong ya kata hakmat jong blai bangi yo ya ka bainong ka bangi ngim khmi lenti bangi dei ban yo kom kabalang bat kit khot kibadon hapo jongka kita kibala syakri bah bat kibala le ya kamon ka jong kenrat kin yo pdiang ya ka bainong ka bom jukut bat ka bainong ka bomput
Kombalaong temen basan menen ki nyau teli ki balang haka kitab jing penpau kap pensyai kedar ya ke bainong jong ki balang bagi de benjo. Nyau teli ngidon katne ki balang aga perthai nginem lalai ya ki jinglong jong ki ne ki nyau teli pin hap jit kawe ne ki. Kai ki jing syukri. Palong kabalai no ya ka jingi ke banungkong. Palong kabapdiang ya ka jingi kai jong ka Jezebel. Palong kabala rikop ya lade. Lane palong kata kaba shit ruem kaba kriat ruem ngan saprino ayo pa. Nyau kidur jong kabalang kawe naki nginem lalai hakane ke pertai ni hapan jet haka jing syakri ke jongi kenang bengin yo ya ke painong ke babon jukon habangila traidap ya la ka jong ka kam kom ka balang pikirungai hangne ka balang sutinga haba pila kentat ya kine ki ai baro ki jing ngau jong ka pertai pila kmit ya la ki jong ki khmat bat pila syakri hok ya lau jong utrai kum ka balang haka bakat duhi un pediang ya ka balang haka kti ka jong u bat untan ya ka kum kanong wan kurim bat dei haka ta kapor on kentiu kurim bat ukhon lang brot jong blai bat dei hang taro bakan yo ya kapan sengat kan syong ru haka keti kajong utrai jisu bat hang takeng kan yo ban ya kawai mit len padu bat aga jo kaporo kan yo benta nakiso ban nakisla jong uding jong kajingem uding jong kajingem penkre anaga benta ka bainong jong ka balang penkre ya ka bainong jong balang ndai ya ka bainong jong no Shule ada kai teka im bolu adam. Kila ya kai yudin ke jing im kabamot pen krek be. Bagian yo ban ya bam hakata kapor. Nauding jong ke jing im hakata ka jing khawai. Kentiu kurim jong khun lang brot jong lay. Bat onda habangila traidap ya kene kakam ka jing yale jongi kalawai ka jing trai sitom jongi kalawai jiunom kan yo ban syong bat lau jong trai bat hang ta kan long ka jing kemen ba bat hang ta keng kan wai ya kata ka jing wai hei kilok komi kalama kat no kalong kebesngau bang bat dei hang taru ka beneng bat ka kendau bat ki angel ru kin ong amen naga benta ka puram ke jong blai amen.